jingsuk jong ngi ka la long halor jong u, bad da ka jingjngem snam jong u la pynkhiah ïa ngi. Ngi baroh kum ki langbrot ngi la sakma, ngi la phai noh uwei uwei sha la ka lynti. Te U Trai u la buh halor jong u ïa ka jingbymhok jong ngi baroh. La ban beiñ ïa u, pynban u la pynrit ïa lade, bad um shym la ang ïa la ka shyntur. Kum i khun langbrot ba la ïalam sha ka jingpynïap, bad kum ka langbrot kaba sngap jar ha khmat ki nongot shñiuh jong ka, shisha um shym la ang la ka shyntur. Da kaba ban beiñ bad da ka jingbishar la shim noh ïa u. Te shaphang ka jingim jong u, uei ba la pyrkhat ba la ot noh ïa u na ka ri kiba im? Namar ka ryngkang u paidlang jong nga, namar ka ryngkang u paidlang jong nga la shoh ïa u, bad ki la pynlong ïa ka jingtep jong u lem bad ki bymman, lem bad u bariewspah ruh ha ka jingïap jong u. La um shym la leh jubor lymne um shym la don ka buit phon ha ka shyntur jong u. Ba ngin pule ruh na kane ka ktien jong U Blei na ka shithi Apostol Paul sha ki nong Korinth kaba ar, ka dkhot, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 21, ka ong kumne: Namar ïa uta uba ym shym la tip ïa ka pop, u la pynlong ka pop na ka bynta jong ngi, khnang ba yn pynlong ïa ngi ka hok U Blei ha u. To ngin ong amen. Hangne ngi ïohi kine ki artylli ki bynta na ka ktien jong U Blei, kaba ngi la pule kaba nyngkong na ka kitab jong Isaïah, la ïathuh ïa ngi shaphang kaei kaba U Jisu u la shah. Hooid, wat la um shym la leh ïa ka pop, hynrei la pynlong pop ïa u na ka bynta jong ngi, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad kumta ha kane ka step ngim don da kawei pat kaba ngin leh, hynrei ka long ban shu ainguh ïa U Jisu uba la shah ïap na ka bynta ki pop ka jong nga bad jong phi. Wat la um shym la leh ïano ïano ka pop, wat la um shym la shem ïa kano kano kaba arsap ha ka shyntur jong u, hynrei la pynshitom ïa u, la ban beiñ ïa u, bad kumta u la ïap na ka bynta ki pop ka jong nga bad jong phi. Kumta ha kane ka step to ngin leh ban ïa wan lang ha khmat jong U Trai, ban nyngkong ban shu ainguh ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ban ainguh ïa ka jingïeit ka jong U Jisu, uba la ïeit ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi haduh ka jingïap. Kumta ngin duwai, ngin aiti ruh ïa lade, ngin pynkyntang ïa ka jingïaseng baroh kawei ha ki kti ka jong U Trai. To ngin ïa duwai. Haleluia. A Blei ba Kpa jong ngi ba ha bneng, nga wan ha khmat jong me ha kane ka step, Trai, ban ainguh ïa me ko Trai Jisu ba ïeit, A Blei, namar ka jingbha bad ka jingisynei ka jong me ko Trai. A Blei, ngi la ïoh ban pule ka ktien jong me ha kane ka step ko Trai ba ïeit, A Blei. Trai, ngi ainguh ko Trai, ngi ïohi ko Pa ïa ka jingïeit kaba khraw ka jong me. Ngi ainguh ïa me ko Jisu ba ïeit, A Blei, ïa kaba me la wan ko Trai, ïa kaba shah ïap ko Trai na ka bynta ki pop ka jong nga. Me la wan ban shah ïap na ka bynta ki pop jong ka pyrthei baroh ko Trai. A Blei jong nga, Blei jong nga Trai, ngi ainguh ïa me Trai, ngi ïaroh ïa me, A Blei. Trai Jisu ba ïeit, A Blei jong nga, haleluia. Trai ba kordor, A Blei, ym don ko Trai kum ka jingïeit jong me ko Trai Jisu. Me la ïeit ïa ngi Trai, A Blei jong nga Trai, palat ko Trai ban ïa la ka jong ka jingim Trai Jisu, haleluia. Trai ba kordor, A Blei, me la pynrit ïa lade ko Trai, A Blei jong nga Trai Jisu. Mem shym la ang ïa la ka shyntur ko Trai, A Blei jong nga Trai Jisu ba ïeit, A Blei. Mem shym la phai kylliang ko Trai, A Blei jong nga Trai, ïa kita ba la ban beiñ ïa me ko Trai. Namar ba me ïeit ïa ngi Trai, A Blei jong nga Trai Jisu, tang ba ngin ïoh ïa ka jingim ko Pa ba ïeit kaba bymjukut Trai. Oh haleluia Trai, ngi ainguh ïa me ha kane ka step ko Trai, ïa ka jingïeit ba phylla jong me ko Trai, A Blei, ka jingïeit kaba ngim lah shuh ban batai ko Trai, A Blei, ka jingïeit kaba ngim lah shuh ko Trai ban siew dor, haleluia. Trai ba kordor, A Blei, ngi ainguh ïa me ha kane ka step ko Trai Jisu ba ïeit, A Blei. Trai, bad kumjuh ko Pa ba ïeit, A Blei, shuwa ko Pa ba ngin ïoh bynta na ka miej ka jong U Trai, kumta ha kane ka step ngi wan ruh, A Blei, ban pynkyntang ïa la ka jong ka jingim baroh sha me ko Trai. Shimti ko Pa ïa ka dohnud ka jingmut pyrkhat jong nga, shimti ka jingim jong nga baroh phar ko Trai, A Blei. Trai, don kano kano ka bymkhuid bymman ha nga Trai, sait ïa nga pynkhuid da ka snam ka jong me ko Trai. Kumjuh Trai, pynkyntang u paidlang jong me ha kane ka step ko Trai. A Blei jong nga Trai, haba un ïoh bynta na ka miej ka jong me Trai, pynkyntang ïa ki Trai, A Blei, da ka snam ka jong me ko Trai. Trai Jisu, haleluya. Ka bym khuid bym man baroh Trai Blei, A Blei, men sait men pynkhuid. A Trai, ngin long babit nam Trai Bablei. Trai Jisu ba ïeit, A Blei, ban wan ha ka khet ka jong me. Ngin long babit nam Trai Bablei jong nga Trai, ban shim bynta na ka miej ka jong me ko Trai, na ka step ko Pa. Oh haleluya, Trai Jisu ba ïeit, A Blei, nga pynkyntang ïa ki jingïaseng lang ka jong ngi baroh Trai. Ha ki kti jong me ko Trai, shimti ko Trai. Naduh, A Blei, ma nga ba ïalam ïa ki jingïaseng Trai. Shimti Trai ki nongïalam ïa ka jingïaroh jingmane, ki nongrwai, ki nongtem, A Blei, ban sleh da u Mynsiem jong me ko Trai Jisu. Kawei pa kawei kaba ngin leh ha ka step ko Trai Bablei, kan ym long Trai ba ngin shu leh thaw burom Trai Bablei. Hynrei Trai ngin leh naduh ka dohnud, A Blei, ban shakri ïa me, ban ïaroh ïa me, ban mane ïa me ko Trai. A Blei jong nga Trai Jisu ba ïeit, A Blei, pynkyntang ïa u paidlang jong me ko Trai na ka step, A Trai. Ai ba un sngewthuh Trai, ba u wan sha ka khet ka jong me Trai, un wan da ka dohnud, A Blei, kaba sngewnguh, un wan da ka dohnud, A Blei, kaba pynrit Trai Jisu, haleluya. Un wan da kata ka dohnud kaba pynkyntang ko Trai Jisu, haleluya. Trai, kawei pa kawei bynta jong ka jingshakri jong ngi, ngi aiti ki kti jong me ko Trai Jisu. A Blei, ki jingduwai, ki jingmane ka jong ngi Trai, ki jingai ka jong ngi Trai sha ka kam jong me. A Trai, ka ktien ba ngin ïohsngew, A Blei, ki long la pynkyntang lut, A Trai Jisu, ha ka step ko Trai. Oh haleluya, shandara laba kara ba ïande. Mynsiem Bakhuid jong U Blei, men wan jngoh, A Blei, A Blei jong nga, hapdeng jong ngi ha kane ka step. Men wan Trai Jisu ban pynpaw ïa ka presence ka jong me hapdeng jong ngi ko Trai. Oh haleluya Trai, haleluya Trai. Nga ainguh ïaroh ïa ka kyrteng jong me Jisu ba ïeit, A Blei. Me long ba dei ban ïoh ïa ka burom baroh ko Trai ha ka step, haleluya. Ngi pynkyntang ïa kine ki jingïaseng ha ka kyrteng Jisu na Nasareth. Amen. Amen. Te ha kane ka step ngin poi noh sha kawei pat ka bynta ba kata ka long ngin ïohsngew ïa ka ktien, ngin ïoh ïa ka jingrwai, ka jingïaroh, ka jingmane ha ka kyrteng jong U Trai. Kumta nga aiti ha ka Restoration Singers, kin shimti ka por ba dang sah ban ïalam ïa ngi sha ka khet ka jong U Trai lyngba ka jingïaroh bad ka jingmane. Haleluya. To ngin ïa pyrta jam. Haleluya. Ong ïaroh ïa U Trai. Ha kane ka por, shuwa ba ngin poi sha ka jingïaroh ka jingmane ban kyntiew ïa ka kyrteng jong U Trai, ngan pynkynmaw khyndiat na ka ktien ka jong U Blei, na ka Salm kaba 30, ka dkhot ba 11, 12, ka ong kumne: Me la pynkylla jingshad ïa ka jingsngewsih jong nga, me la loit noh ïa ki jaiñkhain jong nga, me la panpoh ïa nga da ka jingkmen, khnang ba ka burom jong nga kan ïoh rwai ka jingïaroh ha me, ba kan ym sngap jar, A Trai U Blei, ngan ainguh ïa me junom. Hangne u nongrwai Salm u ong ba U Blei u la pynkylla ïa kata ka jingsngewsih jong u sha ka jingshad. U la loit noh ïa kita ki jaiñkhain jong u, u la ai ha u ïa kata ka jingkmen. Ka daw ka long khnang ba un lah ban rwai, ban ïaroh bad ban kyntiew ïa ka burom ka jong U Trai. Haleluya. Bun na pdeng jong ngi, lehse ngi mad ïa ka jingpang, ngi mad ïa ka jingshitom ha ki por kiba la dep, hynrei phi shem ba U Trai u pynkhiah. Mad ïa ka jingeh, mad ïa ka jingsngewsih, hynrei phi shem ba U Trai u ai pat ïa ka jingkmen. Ka daw ka long ba u ai pat khnang ba ngin lah ban ïaroh, ban pynkhraw ïa u. Haleluya. Leit ban rwai lang kane ka jingrwai kaba ong, "This is how we overcome." Ngin rwai ha ka phareng, ngin rwai ruh ha ka Khasi. Bad ngin leh kmen shisha ïa kata ka jingpyllait ka jong U Trai ïa ka jingim jong ngi. Haleluya. Haleluya. Katno ngut na pdeng jong phi phi long la kloi ban leh ryngkat bad ka action? Ka don ka action khyndiat ha kane ka jingrwai, ha ka chorus bad ha ka bridge. Ha ka bridge ngin shu leh, "This is how we overcome." Ngi mynta ngi ïoh ka jingjop baroh. To baroh ngin ïaleh lang kumne ki kti. Pynkhih shajrong. Hooid. La long phi nga ba bat microphone shiliang, hynrei hap leh baroh artylli ki kti. Mynta ngi ïoh ka jingjop. To ngin ïa ong lang, mynta ngi ïoh ka jingjop. Haleluya. Haleluya. To ngin leit ban rwai lang kane ka jingrwai. To ngin ïa thap lang. Your light broke through my night, restore exceeding joy. Your grace fell like the rain and made this desert plain. You have turned Ïoh pat ïa jingkmen. Jingai ei, jingai ei kum u slap. Tuid ban ai jingim. Jingsngewsih ka kylla sha ka jingshai. Jingkhuslai, jingkhuslai ka kylla sha jingkmen. Jingsngewsih, jingsngewsih ka kylla sha ka jingshai. Jingkhuslai, jingkhuslai ka kylla sha jingkmen. Oh, da shisha Trai, me pynkylla ïa ka jingkhuslai sha ka jingkmen. Me rah ïa nga shajrong, ka ïeng nongrim ba skhem. Dohnud, dohnud, shlei da jingrwai, ïaroh ïa me A Blei. Jingsngewsih ka kylla sha ka jingshai. Jingkhuslai, jingkhuslai ka kylla sha jingkmen. Jingsngewsih, jingsngewsih ka kylla sha ka jingshai. Jingkhuslai, jingkhuslai ka kylla sha jingkmen. Baroh ngin ïa leh lang kumne, ngin ong mynta ngi ïoh ka jingjop. Oh, mynta ngi ïoh ka jingjop. Haleluya. Mynta ngi ïoh ka jingjop. Hato phi ïoh ïa ka jingjop? Rwai jam. Mynta ngi ïoh ka jingjop. Lada phi long ki nongjop, rwai jam mynta. Oh, mynta ngi ïoh ka jingjop. Oh, mynta, mynta ngi ïoh ka jingjop. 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 Mynta ngi ïoh ka jingsngewsih. Ka kylla sha ka jingshai. Jingkhuslai, jingkhuslai. Ka kylla sha jingkmen. Jingsngewsih, jingsngewsih. Ka kylla sha ka jingshai. Jingkhuslai. Ka kylla sha jingkmen. Haleluya. Haleluya. Dang don na pdeng jong ngi kiba ka jingsngewsih kam pat kylla sha ka jingshai. Dang don na pdeng jong ngi ba ka jingkhuslai kam pat kylla sha ka jingkmen. Katno ngut na pdeng jong phi ba kwah shisha ïa ka jingpyllait luid na U Trai? Haleluya, rah ki kti shajrong. Hato ngin ïa leh biang sa shisien ïa kane ka jingrwai da ka dohnud baroh, ba baroh na pdeng jong ngi ha kato ka bynta ba ong jingsngewsih ka kylla sha ka jingshai, baroh ngin leh da ka jingngeit ba da shisha nga ngeit skhem ba U Trai un sa pynkylla ïa ka jingsngewsih sha ka jingshai. Haleluya. Un sa pynkylla ïa ka jingkhuslai ka jong ngi sha ka jingkmen. To ngin leit ban rwai lang ïa ka jingrwai sa shisien da ka jingkmen jong ka dohnud, tang ka Khasi ngin rwai. Haleluya. Haba ngi kmen ngi dei ban buh samrkhie, buh samrkhie paralok jong phi kiba hajan. Yeah. Jingshai, ïa jingduh, ïoh pat ïa jingkmen. Jingai ei, jingai ei kum u slap, tuid ban ai jingim. Jingsngewsih ka kylla sha ka jingshai. Haleluya, baroh. Jingkhuslai ka kylla sha jingkmen. Jingsngewsih, jingsngewsih ka kylla sha ka jingshai. Jingkhuslai, jingkhuslai ka kylla sha jingkmen. Yeah. ïeng nongrim ba skhem. Dohnud shlei, dohnud shlei da jingrwai, ïaroh ïa me A Blei. Jingsngewsih ka kylla sha ka jingshai, jingkhuslai, jingkhuslai ka kylla sha jingkmen, jingsngewsih, jingsngewsih ka kylla sha ka jingshai, jingkhuslai, jingkhuslai ka kylla sha jingkmen. Mynta ngi ïoh ka jingjop. Haleluya. Baroh lang. Mynta ngi ïoh ka jingjop. Kham shajrong ki kti jong ngi. Mynta ngi ïoh ka jingjop. Mynta ngi ïoh ka jingjop. Mynta ngi ïoh. Oh, mynta ngi ïoh ka jingjop. Oh, da ka jingïap U Jisu halor diengphna ngi ïoh ka jingjop. Oh, mynta ngi ïoh ka jingjop. Mynta, mynta ngi ïoh ka jingjop. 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 Mynta ngi ïoh ka jingsngewsih ka kylla sha ka jingshai, jingkhuslai, jingkhuslai ka kylla sha jingkmen, jingsngewsih, jingsngewsih ka kylla sha ka jingshai, jingkhuslai, jingkhuslai ka kylla sha jingkmen. Yeah, haleluya. Ai ka jingïaroh sha U Trai, haleluya. Oh, ba la pynkylla ïa ka jingsngewsih jong ngi sha ka jingshai, ka jingkhuslai sha ka jingkmen, haleluya. Ngin leit ban bteng biang ban ïaroh ïa U Trai ha kane ka step jong kane ka sngi. Da kaba ngin kyntu ïa lade ban ong rwai, rwai, rwai. Ngin ïai rwai ryngkat bad ki bneng, ngin ïai rwai. Haleluya. To ngin ïa thang ïa la ki jong ki kti ban ïaroh ïa U Trai, Syiem ki syiem, U Trai ki trai. Haleluya. Rwai, rwai, rwai. Ngin ïai rwai ryngkat bad ki bneng, ngin ïai rwai, rwai, rwai. Sngewnguh ba me shahshkor haba ngi ïaroh. Kyntiew kyrteng U Jisu. Rwai, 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 rwai. Ngin ïai rwai ryngkat bad ki bneng, ngin ïai rwai, rwai. Sngewnguh ba me shahshkor, sngewnguh ba me shahshkor haba ngi ïaroh. Kyntiew kyrteng U Jisu. Kumno ngin lah khlem da ïeit? Kumno ngin lah khlem da ïeit? Bad ba pyrthei ki mane, sngewbha bad ki mane dem. Khun U Blei dei tang ma me. Dei tang ma me. Dei tang ma me. Me long jingïeit ba pynlait. Me long jingïeit ba pynlait. Me long jingshai ba ïalam. Kum ka ding kaba me. Khun U Blei dei tang ma me. Dei tang ïa me. Ban ngin ïai rwai. Rwai, rwai, rwai. Ngin ïai rwai ryngkat bad ki bneng, ngin ïai rwai, rwai. Sngewnguh ba me shahshkor, sngewnguh ba me shahshkor haba ngi ïaroh. Kyntiew kyrteng U Jisu. Sa shisien, kumno ngin lah khlem da ïeit? kiba byllai, me long jingshai ba ïalam. Kum ka ding kaba leh, ko U Blei, dei tang ma me. Oh, dei tang ïa me ba ngin ïai im, ba ngin ïai im. Rwai, rwai, rwai. Ngin ïai rwai ryngkat bad ki bneng, ngin ïai rwai, rwai. Sngewbha, sngewbha me jam skora ba ngi ïaroh. Kyntiew kyrteng U Jisu. Rwai, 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 rwai. Oh, ngin ïai rwai ryngkat bad ki bneng, ngin ïai rwai, rwai. Sngewbha me shah shkor, me shah shkor haba ngi ïaroh. Kyntiew kyrteng U Jisu. O, ba kyrkhu long kyrteng U Trai. Nga kyrkhu ïa me. Wat jam, ba kyrkhu, ba kyrkhu long kyrteng U Trai. Ba burom long kyrteng jong me. O, ba kyrkhu long kyrteng. Nga kyrkhu ïa me, ba kyrkhu. O, ba kyrkhu long kyrteng U Trai. Ba burom long kyrteng jong me. Namar ki jingkyrkhu, namar ki jingkyrkhu jong me, ngan rwai ïaroh. Wat la jingdum ka wan tam Trai, hynrei ngan rwai. Namar ki jingkyrkhu jong me, ngan rwai ïaroh. Oh, wat la jingdum ka wan tam Trai, hynrei ngan rwai. Ba kyrkhu long kyrteng. Oh, ngan kyrkhu ïa me. Ba kyrkhu, ba kyrkhu long kyrteng U Trai. Ba burom long kyrteng jong me. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Every blessing, every blessing you pour out, turn back to praise. Whoa. When the darkness closes in, Lord, still I will say, every blessing, every blessing you pour out, turn back to praise. Oh, when the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name, blessed be the name. Blessed be, blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name of, blessed be the name. Oh, we bless your name, Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be your glorious name. Blessed be your glorious name. Hallelujah. Oh, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Oh, we bless your name. Oh, hallelujah, Trai. Ngi kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me. Namar ki jingkyrkhu kiba me la theh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi kyntu ïa la ka jong ka mynsiem ba long rwai, rwai sha U Trai. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, ngi kyrkhu ïa me Trai. Ngi ïaroh ïa me Trai. Ngi pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me. Me long U Blei jong nga Trai. Hallelujah. Kumba u nongrwai Salm u David u ong, mynsiem jong nga to kyrkhu ïa U Trai. Baroh kaba ha nga ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong u. Oh, mynsiem jong nga to kyrkhu ïa U Trai. Namar u la leh bha shikatdei ïa ka jingim ka jong ngi. Me long uba dei ban ïoh ïa ka jingïaroh namar kaei kaba me leh kein ko Trai. Hallelujah. Oh yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. ktien ka jong U Blei ka ong, ki la jop noh ma ki ïa u. Namar kata ka snam jong uta u khun langbrot bad kata ka ktien ka jingphla jong ki. Te kim shym la ïeit ïa la ka jingim jong ki jin haduh ka jingïap. Ngi ïohi ba ki synran ki jong U Jisu kiba ngeit ha U Khrist ki la jop noh ïa u Soitan, ïa ka bor jong ka jingïap. Ym dei da ka jinglah jong ki, hynrei dei da ka jingjop ka jong U Khrist halor jong ka diengphna. Baroh ngi long kita ki nongjop. Ba kane ka khyllipmat, katba ngi dang bteng ïa ka ban ïaroh bad mane ïa ka kyrteng ka jong U Trai, ngi leit ban rwai lang kane ka jingrwai kaba ong, Overcome. Ngi long kita ki nongjop. Ngi ïoh ïa ka jingjop. Hallelujah. Oh yes, Lord. Thank you, Jesus. To ngin rah lang ïa ka jong ki kti shajrong ban mane ïa U Trai. Seated above, enthroned in the Father's love. Destined to die, pour out to all mankind. God's only Son, perfect and spotless one. He never sinned, but suffered as if he did. All authority, every victory is yours. All authority, all authority, every victory is yours. Savior, worthy of honor and glory, worthy of all of our praise. You overcame. We'll sing Jesus, Jesus, awesome in power forever. Awesome and great is your name. You overcame. Power in hand, speaking the Father's plan. You're sending us out, light in this broken land. All authority, all authority, every victory is yours. Yes, Lord, all authority, all authority, every victory is yours. Oh, Savior, Savior, worthy of honor and glory, worthy of all of our praise. You overcame. We'll sing Jesus, Jesus, awesome in power forever. Awesome and great is your name. La jied ban ïap na ka bynta u briew. La jied ban ïap na ka bynta u briew. Khun jong U Blei, Khun jong U Blei, ba janai bad ba khlem. Oh, um shym leh bom, hynrei u ham shah shipang. Baroh ki khñiang, baroh ki khñiang, ba jingjop ki long jong me. Oh, dei ma me Trai. Baroh ki, oh, ba jingjop, ba jingjop ki long jong me. Oh, ngin rwai nongpynim, pynim, ba dei ban burom ban mane, ba dei ba ngin ïaroh. Trai me la jop. Oh, ngin rwai Jisu, Jisu, ma ïan ha ka bor bymjukut, ma ïan bad khraw bor me long. Trai me la jop. Ba don bor tam, ba don bor tam, me kren ïa ka mon u kpa. Me la phah ïa ngi ban pynshai ïa ka pyrthei. Oh, ngin rwai jam baroh ki khñiang, baroh ki khñiang, ba jingjop ki long jong me. Oh, baroh ki khñiang, baroh ki khñiang, ba jingjop ki long jong me. Oh, nongpynim, ba dei ban burom ban mane, ba dei ba ngin ïaroh. Trai me la jop. Oh, ngin rwai Jisu, Jisu, ma ïan ha ka bor bymjukut, ma ïan bad khraw bor me long. Trai me la jop. Ngi ïoh ka jingjop da ka snam Khun langbrot bad da ka ktien jong ka jingkla jong ngi. Baroh ngi ïoh jingjop. Oh, da shisha Trai. Ngi ïoh ka jingjop da ka snam Khun langbrot bad da ka ktien jong ka jingkla jong ngi. Baroh ngi ïoh jingjop. Oh, sa shisien ngi ïoh ka jingjop. Ngi ïoh ka jingjop da ka snam Khun langbrot bad da ka ktien jong ka jingkla jong ngi. Baroh ngi ïoh jingjop. Oh, ngin rwai nongpynim, nongpynim, ha shisha Trai me la jop. Trai me la jop da ka jingïap jong me halor jong ka diengphna. Ka jingshah shitom jong me ka wanrah ka jingkyrmen ïa ngi. Ka jingïap ka jong me halor jong ka diengphna ka pynlong ïa ngi kiba la rem ba ngin ïoh ïa ka jingjop. Oh, ngi ïoh ka jingjop da kata ka snam jong u khun langbrot, uba khlem thohbria, uba tlem, uba khlem pop. Oh, Trai, ngi wan ban mane ïa me. Haleluya, haleluya, haleluya. Kyntiew la ki sur ïa ka ban mane ïa U Trai. Peit ïa kaei kaba u la leh halor jong ka diengphna. U la jaw snam. Ka jingjaw snam jong u kam shym long lehnohei. Ka pansngiat shah ka la phong kam shym la long lehnohei. Hynrei ka ai jingjop ïa ngi, ïa ka bor jong ka jingdup, ïa ka bor jong u Soitan, ïa ka bor jong ka jingïap. Haba ngi pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim jong ngi, oh, ngi don ha ka liang jong ka jingjop. Oh, yes, Lord. Oh, da shisha Trai. Oh, haleluya, Trai. Nga wan ban ainguh ïa ka snam ka jong me. Nga wan ban ainguh ïa ka met kaba la lwet ka jong me. La pynlwet ïa me Trai namar kita ki jingbymhok jong ngi. Oh, la jngem snam namar ba me mon ban pynkhiah ïa ngi Trai. Oh, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Oh, by your stripes we are healed, we are healed. Oh, da ka jingjngem snam jong me la pynkhiah ïa ngi Trai. Oh, yes, Lord, ngi ïoh ka jingjop. Ngi ïoh ka jingjop da ka snam u khun langbrot. Bad da kata ka ktien ka jingphla jong ngi. Da kata ka ktien kaba ngi phla ba U Jisu u long U Trai. Oh, hallelujah. Oh, yes, Lord. Crucified, laid behind a stone, you live and die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall, and thought of me above all. Crucified, oh, crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Oh, ha diengphna, kum u mawblakyntai, me ïaid bad ïam, bad shah ïohbeiñ marwei, kiew kylla, la ïoh ha ki jait. Namar jong nga, namar jong nga, halor baroh. Sa shisien ha diengphna, ha diengphna, kum u mawblakyntai, me im bad ïam, bad shah ïohbeiñ marwei, kum kiew kylla, la ïoh ha ki jait. Me kit ka Kum tiew kular la ïuh ha ki kjat. Me kit ka rat namar jong nga halor baroh. Oh yes, Lord. Oh, da shisha Trai. Oh, oh, re se te keria la ra mayuni la ra mashande. Hallelujah. Oh, da shisha Trai. Oh, da shisha Trai, me la ïap halor jong ka diengphna. Me la jaw snam halor jong ka diengphna. La kyntait ïa me. La ñiewbeiñ ïa me. La shah bynthiew ïa me. La pynlyngkhuid ïa me. La pynmong ïa me Trai. Me la phong bad snget sha. Oh, la shah sahnarphna ïa me halor jong ka diengphna. Ka snam ka tuid, A Blei jong nga, na ka khlieh, na ki kti ki kjat, na ka met ka jong me, na ka krung ka jong me, la pynmong noh ïa ka krung ka jong me Trai. Me leh ïa kane ki kumba ba kordor namar jong nga. Me leh ïa kane namar jong ngi ki khun Trai. Ban kit ïa ka pop, ban kit ïa ka ram ka jong ngi. Ban siewspah ïa ngi ki kumba ba ïeit jong nga. Oh, ïa la ra mashante. Oh, yes, Lord. Oh, da shisha Trai, da shisha Trai. Ngam don kyntien ban batai ki ko Trai. Ngam lah ki ko Trai ban mutdur haduh katno ka jingïeit ka jong me ïa nga. Haduh katno ka jingïeit ka jong me ïa ngi ki ko Trai, ki nongpop kiba la jot kiba la rem. A Blei jong nga Trai, tang ba men siewspah pat ïa ngi ban pyllait ïa ngi na kata ka jingïap kaba bymjukut, na ka snih jong ka jingïap. Me la wan ki ko Pa ba kordor ban shah ïap halor jong ka diengphna. Me long ba khlem pop Trai, me long ba khlem pop. Hynrei la shah kynnoh pop ïa me ki ko Trai. La shah shitom Trai namar me kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei, me kit noh ïa ki pop jong nga, me kit noh ïa ki pop jong ngi baroh. Oh, rima shande ala rama yande ala rama shande. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ainguh ïa me Trai. Ainguh ïa me Trai. Khyndiat minit shuwa ba ngin shong ngin leit ban ainguh ïa ka diengphna kaba U Khrist u la shah. Ngin ainguh ïa U Trai uba la shah halor jong ka diengphna. Khyndiat minit ngin shu ong khublei shibun Trai. Me shah namar jong nga. Haleluya, haleluya. A Blei jong nga Trai, ngi wan ban ainguh ïa me. A Trai, ngi wan ban ong khublei shibun ïa kaei kaba me la leh, a Trai. Lymda dei ba me wan na bneng sha pyrthei Trai, ngin jin da la ïap noh ha kata ka pop kein ko Trai kaba u Adam bad ka Im ki la leh. Ngin jin da la ïap noh ha kata ka pop, ym don mano mano ba lah ban sait namar ka snam ki mrad ki masi lynraw ki langdkhur kin ym lah shuh ban kit ïa ka pop ka jong ngi. Hynrei dei tang ka snam ka jong me. Ngi ainguh ïa me ki ko Pa ba kordor. Wat la da kita ki pop jong ngi ki saw haiñ haiñ, me ong kin lieh kat ka ïor. Lada ki saw bthuh kin lieh kat u shñiuh langbrot. Ka dei tang ha ka bor jong ka snam ka jong me. Ka dei tang ha ka bor jong ka diengphna kaba me la shah ki ko Pa ba ïeit jong nga. O long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Khublei shibun Trai, khublei shibun Trai, khublei shibun Trai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah, Trai. A Blei, ngi wan ban ainguh ïa me kane ka khyllipmat jong kane ka step. Ainguh kein ko Trai ba me don ryngkat lem bad ngi katba ngi nang ïaroh, katba ngi nang mane. Ngi mad ïa ka presence ka jong me hapdeng jong ngi kein ko Trai. A Blei jong nga, sha me ngi ai lut ïa ka burom, ka jingnguh, ka jingïaroh. Ngi duwai ruh kein ko Trai kaba men ïoh kynti ïa ka por ba dang sah jong ka jingshakri ka jong ngi ïa me. Ka ktien jong me kaba ngin ïohsngew, ka miej jong me kaba ngin ïa ïoh bynta lang ha kane ka khyllipmat. Bad baroh ki bynta ba dang sah jong kane ka jingshakri ha kane ka sngi, ngin aiti noh ki kti kiba don bor ki jong me, ha ka kyrteng Jisu ngi duwai bad ngi pan. Amen, amen. Ngin leit ban ai ka jingthap kti kaba jam, ka jingdon ryngkat jong U Trai hapdeng jong ngi. Phi lah ban shong, nga aiti pat ha i dikon iba ïalam ïa ka jingïaseng. Khublei shibun mynta i Elder Nathan bad ryngkat ka Restoration Singers ba ïalam ïa ka jingïaroh jingmane ha kane ka step. Te U Blei un nang kyrkhu bad U Blei un nang pynshlei, un nang pyndonkam na ka bynta ka burom ka jong u. Te kumta ha kane ka por shuwa ba ngin ïa poi sha ka ktien ka jong U Blei, ngi la ïa ban pynlong ïa ka jingduwai, ngin ïa kynmaw lang ka jingduwai na ka bynta ki shakri jong U Blei, Apostol R. Khongkrom ryngkat i Dikon Victor ki don sha ka jingleit mission shapoh Dubai, ngin duwai U Blei un don ryngkat lem bad ki, ki jingshakri kaba kin ïoh ha kane ka jingleit ka jong ki, ha kano kano ka jaka ki don, U Blei un don ryngkat, U Blei un pyndonkam na ka bynta jong ki. Te ngin duwai ruh na ka bynta shibit ngin leit shatei shapoh Mawsing ban pynlong ïa ka jingsangïalap. Te ngin duwai U Blei un don ryngkat, U Blei un pynim ïa ki mynsiem bakordor kiba don ha katei ka jaka ruh. Te to ngin leit ngin ïa duwai lang na ka bynta kine ki artylli ki mat ha kane ka por. Haleluia. A Blei ba Kpa jong ngi ba ha bneng, nga wan ha khmat jong me ha kane ka step ïa ban ainguh ïa me Trai bad A Blei jong nga Trai, namar ka jingdon ryngkat jong me ko Trai bad. Ngi ainguh ba me long U Blei ko Trai bad A Blei, ba ju ïohsngew ïa ngi ko Trai bad A Blei. Haba ngi khot kyrpad ïa ka kyrteng jong me ko Trai Jisu. Ba ha kane ka step ko Trai bad A Blei jong kane ka sngi ko Pa, ngi wan ko Pa ban duwai na ka bynta ki shakri jong me Trai bad A Blei, Apostol R. Khongkrom Trai bad A Blei ryngkat bad i Dikon Victor. Trai, ki don sha ka jingleit mission ka jong ki Trai bad A Blei hangno hangno ba ki don. Nga duwai men don ryngkat lem bad ki Trai, men pynshlei Trai, men pyndonkam na ka bynta ka burom jong me ko Trai bad A Blei. Haleluia. Trai Jisu, ngin ïohi ki kam ba kita kylla kin jia A Blei. Ba me ong Trai ïalap ïa ka gospel sha bynriew baroh Trai bad A Blei jong nga Trai. Ba me ong ruh ba kine ki dak kin bud bad kita kiba ngeit ko Trai Jisu. Ha ka kyrteng jong me yn beh ki ksuid A Blei, yn pynkhiah ïa kiba pang ko Trai. Kumta Trai bad A Blei jong nga, ngin pynshlei me kan long Trai bad A Blei shakri jong me. Trai Jisu bad A Blei, ngin ïohi ka jingjop ko Trai bad A Blei ïa ki mynsiem sha ka hima jong me ko Trai Jisu. A Trai, ngi wan ruh ha khmat jong me Trai ban duwai na ka bynta ka jingsangïalap ko Pa ba ngin leit shibit janmiet hangtei hapoh Mawsing Trai bad A Blei. Nga duwai men don ryngkat lem bad me Trai, men ïalam A Blei, men pynshlei Trai bad A Blei jong nga Trai Jisu bad. Trai, ïa ki nongïashim bynta baroh Trai bad A Blei. Kumjuh Trai nga duwai na ka bynta men ïa kaba men pynim ïa ki mynsiem bakordor ba don ha katu ka jaka Trai. Men ktah, men pynkynduh Trai da u Mynsiem jong me ko Trai. A Blei jong nga Trai, ki jingkah dum baroh ki jong u bymman ki long ba la plie wang noh ha ka kyrteng u Jisu na Nasareth Trai. Blei jong nga Trai, nga duwai ka jingpynim jong me ko Trai Jisu bad. Ka jingpynkhiah ko Pa bad ka jingpyllait luid kan long Trai ki mynsiem bakordor Trai Jisu. Haleluia. Trai, ngi wan ruh A Blei ha khmat jong me ban ainguh ïa me Trai ha kane ka step ko Pa. Shuwa ba ngin ïoh bynta na ka miej jong me ko Trai, shim ti ka shakri jong me Trai, ba kaban ïeng Trai ban kren ka ktien jong me ko Trai, ba ban pyndep ko Pa ïa kane A Trai bad A Blei ka miej ka jong me hapdeng jong ngi ha kane ka sngi Trai bad A Blei. Trai, nga da duwai ba nga aiti ki kti ka jong me ko Trai Jisu. Blei, ka por baroh ngi aiti noh ko Trai ha ka kyrteng u Jisu na Nasareth. Amen. Te ha kane ka step ngin ïa poi noh sha ka ktien ka jong U Blei. Te nga aiti ïa ka shakri jong U Trai i Bible teacher Mrs. P. Khongkrom, in shim ti ïa kane ka por ba sah ban kren ïa ka ktien jong U Blei, bad kumjuh ruh ïa kaban pyndep ïa kane ka miej ka jong U Trai ha kane ka step. Te to ngin pynïasoh bha ïa ka shakri jong U Trai bad ka ktien jong U Blei, te ngin thap lang ki kti jong ngi baroh. Haleluia. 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 Ka burom bad ka jingnguh baroh ai sha U Blei ha kane ka step. Naba ka jingbha bad ka jingïaineh ka jong u ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Te ngi ainguh ruh ïa U Trai namar kane ka por kaba kyntang ha kaba ngi lah ïa kaban wan sha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai bad kumjuh ruh ïa kaban ïoh bynta na ka miej ka jong U Trai. Bad shuwa ïa kaba ngin poi sha ka bynta jong ka jingshim na ka miej ka jong U Trai, kwah ban wanrah ïa phi ïa ka jinghikai ha kane ka step. Namar kan long ka jingshai ha ka jingim jong ngi, bad kumjuh ruh kan long ka jingkyrkhu ïa ngi uwei pa uwei ha kane ka step. Te nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei, bad nga pdiang sngewbha ruh ïa phi sha ka ktien ka jong U Trai, ha ka kyrteng kaba thiang tam bad kaba donbor tam ka jong U Trai Jisu Khrist, Nongpynim ka jong ngi. Te ha kane ka por shuwa ïa kaba ngin phai sha ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step, to ngin leit nyngkong ban phai ïa ka dohnud jong ngi, ïa ka jingim, ïa ka jingmut pyrkhat jong ngi sha U Trai. Ngin duwai ba U Blei un ïoh kynti ïa kane ka por baroh, namar ngi tip ba kane ka long ka por kaba kyntang, ha kaba kaei kaei baroh kaba ngi leh ha kane ka step kan long kaba pdiang hun ha khmat jong U Trai, ba U Trai un da kyrkhu, ba U Trai un da ïoh ïa kaban shem ïa ka jingsngewbha hapdeng jong ngi ha kane ka step. To ngin leit lang sa shisien pat ha ka jingduwai na bynta ka ktien ka jong U Blei. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, nga wan ha khmat jong me ha ka kyrteng ka jong U Jisu, Khun ba im jong me, ban ainguh ïa me ko Kynrad ba ïeit jong nga, namar kane ka por kaba kordor kaba ngin don ha ka jingdon ryngkat jong me, ban shahshkor ïa ka ktien ka jong me, A Blei. Nga duwai ba U Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai un pynpaw ko Trai ba ïeit jong ngi hapdeng jong ngi ko Trai ha kane ka step, ïa kaei kaba me plan namar ka jingim ka jong ngi ko Trai. Trai Jisu ba ïeit, ngin aiti ïa lade ki kti ka jong me, ba U Mynsiem Bakhuid jong me un ïoh kynti ko Trai. Katba dang kren ïa ka ktien ka jong me, ai ba ka jingshai jong ka ktien jong me kan rung, kan Trai, ki khun ki jong me ko Trai, kan rung ko Trai u paidlang jong me ha kane ka step, A Blei. Kine kiba don ha kane ka jaka ko Trai, kiba mane lang ïa ka kyrteng jong me, ba kito ruh kan Trai kiba join lem bad ka online, A Blei, kin ïoh ïa ka jingkyrkhu ka jong me lem da kaba ki shahshkor ïa ka ktien ka jong me ko Trai. Kyrkhu ïa kane ka por baroh, ngi aiti ki kti ki jong me ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba Nasareth nga duwai. Amen. Te ngin ïa phai na ka ktien ka jong U Blei ha kaba ïadei bad ka jinghikai shaphang ka jingkhawai U Trai lane ka Holy Communion. Ngin ïa peit ïa ka bor jong ka jingkhawai U Trai lane the power of the Holy Communion. Ka jingkhawai U Trai lane ba ngi ong ka miej ka jong U Trai kam dei tang ka jingleh niam. Kam dei tang ka jingleh niam. Hynrei ka don ka bor ha ka, ha kaba u bangeit uba shim ïa ka bad uba sngewthuh ïa ka jingmut jong ka miej ka jong U Trai lane ka jingïasyllok kaba kyntang bad U Trai. Haba ba ngi shim ïa ka, ngi sngewthuh kein ka wanrah ïa ka bor ha ka jingim mynsiem jong ngi, ha ka jingïadei jong ngi bad U Blei, bad ha ka jingshakri jong ngi ïa U Trai. Haleluya. Ngin ïa phai mynta na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 26 bad ka dkhot kaba 26 haduh kaba 30. Ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 26 bad ka dkhot kaba 26 haduh kaba 30. To ngin ïa peit ïa ka ktien ka jong U Blei. Te haba ki dang ïa bam, U Jisu u la shim ïa u kpu, ynda u la nguh u la kdiah bad u la ai ha ki synran, u da ong, to shim to bam, une u long ka met jong nga. Ynda u la shim ïa ka khuri ruh, bad ba u la nguh u la ai ha ki, u da ong, to dih na kane phi baroh, naba kane ka long ka snam jong nga, kaba jong ka jutang bathymmai, ïa kaban yn sa pynmih noh na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. Nga ong ruh ha phi ba ngan ym dih shuh naduh mynta na kane ka umsoh u dieng waiñ, tad ynda kata ka sngi ba ngan dih thymmai ïa ka lem bad phi ha ka hima U Kpa jong nga. Te haba ki la ïa rwai Salm, ki la ïa leit noh sha u lum ki Olib. Kane ka long kaei kaba U Jisu u la pyndep ïa kata ka jingkhawai U Trai shuwa ïa kaban sa die noh ïa u, lane shuwa ïa ba un kiew halor ka diengphna. Lada ngin peit ha shuwa jong kito ki dkhot ngi ïohi ba U Jisu u pynlong ïa kane ka jingkhawai U Trai ha kata ka sngi haba nyngkong lane ka sngi ha kaba ki khun Israel ki rakhe ïa kata ka niam jong ka jinglait. Ngin ïohi hangne lada ngi pule naduh ka dkhot kaba 17 ha kajuh ka dkhot, ha juh ka lynnong. Te ha ka sngi kaba nyngkong u kpu ba khlem thiat ki synran ki la wan ha U Jisu ki da ong, Me mon hangno ba ngin ïakhreh ïa me ban bam ïa ka niam ka jinglait? U la ïathuh te, to khie leit shapoh kata ka nongbah, sha uta u briew bad to ong ha u, ko u nonghikai u ong, ka por jong nga ka la jan, ngan rakhe ïa ka niam ka jinglait ha ïing jong me lem bad ki synran jong nga. Ki synran te ki la leh kumba u Jisu u la batai ïa ki, bad ki la khreh ïa kata ka niam ka jinglait. Haba la jan miet te ki la shong bam bad kita ki 12 ngut. Te haba ki la bam, u la ong, shisha shisha nga ong ha phi, ba uwei na phi un sa die noh ïa nga. Te ki la sngewsih eh bad ki la sdang uwei pa uwei na ki ban ïa ong ha u, ma nga ko Trai? U da ïathuh, u la ong, uta ba pynngam ïa ka kti ha ka pliang lem bad nga, uta keiñ u ban die noh ïa nga. U Khun u briew shisha un sa leit kumba la thoh shaphang jong u. Hynrei ko dit ïa uta u briew da uba yn die noh ïa u Khun u briew. Ka la bha ïa uta u briew lada ym shym la kha satia ïa u. Ynda kumta u Judas uba la die noh ïa u, u da ïathuh ba u la ong, dei ma nga ko Kynrad? U la ïathuh ha u, me long keiñ. Ha ka por ba ki dang rakhe ïa kane ka niam jong ka jinglait, ka niam jong ka jinglait, ki khun Israel, wat haduh kine ki sngi, ki ju mane ha ka por jong ka prem, nga lah ban ong, ki ju rakhe ïa kane ka niam jong ka jinglait. Ba kane ka niam jong ka jinglait ki ju rakhe kumba hynñiew, phra haduh 10 sngi. Bad kane ka niam jong ka jinglait ka pynlong ïa ki khun Israel ïa kaban kin kynmaw lane kin celebrate ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong ki. Naduh ka por ha kaba U Blei u la ong ïa ki ïa kaba kin mih noh na kata ka ri jong ka jingshah teh mraw, na ka ri jong u syiem Pharaoh, na ka ri Egypt, ba kin leit sha kata ka ri jong ka jingkular ïa kaba U Blei u la hukum ïa u Moses ïa kaban ïalam ïa ki khun Israel. Bad ha ka niam jong ka jinglait ki ju pynkhreh ïa uwei u langbrot ba sngaid, ba itynnad, bad kumjuh ryngkat bad u kpu ba khlem thiat, ki bam ryngkat u jhur ba kthang, bad kumjuh ryngkat bad ka waiñ ban dih naduh kata ka por haba kin mih noh na ka ri Egypt. Bad man la u snem ki khun Israel ki ju rakhe ïa ka niam ka jinglait ban kynmaw ïa U Blei, ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong ki. Kaei kaba U Blei u la pyllait luid ïa ki na kata ka jingshah teh mraw jong u syiem Pharaoh ha ri Egypt. Bad naduh kata ka snem, ïohi bad haduh kine ki sngi ki Jiw ki ju rakhe ïa kane ka niam jong ka jinglait, lane ïa uta u kpu ba khlem thiat, ban kynmaw ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong ki. Bad ha kane ka por ruh ngi i ba U Jisu ha kata ka niam jong ka jinglait, haba ki la pynkhreh ïa kata ka niam ka jong ka jinglait, bad pynban ha kata ka miet kaba ki dang don hapdeng ka jingkhawai, U Jisu u la wanrah pat ïa kata ka niam jong ka jinglait sha kata ka jingshai jong kata ka jingkhawai U Trai. Ban shim ïa uta u kpu, ban ong, to shim ba une u kpu u long ka met jong nga. Bad to shim ïa kane ka khuri ba long ka snam ka jutang ba thymmai, kaba yn sa pynmih noh na ka bynta kiba bun. Lehse kan long kata ka jinglyngngoh kaba khraw, balei ba une U Jisu u kren ïa kata ka jingkhawai U Trai ha kata ka niam jong ka jinglait. Bad hangne ngi ïohi ba kaei kaei kaba U Jisu u leh, u don ïa kata ka jingmut ban wanrah pat ïa kata ka niam jong ka jinglait. Naba sngewthuh ba kane ka jingkhawai U Trai lane ka niam ka jinglait ka long tang kum ka syrngiew. Hynrei U Jisu da lade keiñ u la wanrah keiñ ïa kata ka jingshai ba ki briew kin sngewthuh ïa kane ka jingshisha, ba ka dei ka plan ka jong U Blei ïa U Jisu ba un wan sha kane ka pyrthei ïa kaban ïap halor ka diengphna, bad ba ïa ka met ka jong u yn pynlwet, Yn pynmong ïa ka met ka jong u bad ïa kata ka snam kaban pynmih halor ka diengphna ka dei ïa kaban map ïa ki pop ki jong u briew. Bad kane ka long kaei ka jingpyndep ka jong u Jisu halor ka diengphna. Kam dei shuh da u khun langbrot, kam dei shuh tang da u kpu ba khlem thiat, hynrei kane ka dei ka jingshisha, ka reality ïa kaba u Jisu u pyndep halor ka diengphna. Bad ha kane ka por ngi ïohi kaei kaba u Jisu ha kane ka por bad u ong kumno ba na pdeng jong phi na kita ki 12 ngut ki synran don uwei uban sdie noh ïa nga. U Jisu u sngewthuh lane u Jisu u don ka jingïohi lane ka jingmaïan ba na pdeng kita ki 12 ngut ki synran ka jong u Jisu, uwei na kita un sdie noh ïa u Jisu Khrist. Ba u ong kumno ka bha ïa u ban jin, ba yn shym la kha satia ïa u ha ka pyrthei. Ba kata ka kren keiñ ïa u Judas, ïa kaba u Jisu ha kata ka jingïohi jong u la ïohi ïa kata ka jinglong kaba arsap ka jong u, ïa kata ka jinglong kaba un sdie noh ïa la u jong u Kynrad. Jisu la kren lypa ha kata ka jingmaïan ïa kata ka jinglong jong uwei na ki synran uban sdie noh ïa la u jong u Kynrad. Bad hangne ngin ïa poi pat sha kane ka jingkhawai U Trai. Bad u Jisu u ong kumne ha ka dkhot kaba 29 u ong, nga ong ruh ha phi ba ngan ym dih shuh naduh mynta na kane ka umsoh u dieng waiñ. Tad ynda kata ka sngi ngan dih thymmai ïa ka lem bad phi ha ka hima u Kpa jong nga. U sngewthuh ba kata ka por jong ka jingpyndep noh ïa kaei kaba U Blei u la leh, kaei kaba U Blei u la plan ha ka jingim jong u, ka la poi keiñ. Ba un kiew halor ka diengphna bad ban pyndep ïa kata ka commission ka jong U Blei, ban pyndep ïa kata ka jingphah ka jong U Blei U Kpa sha ïa u Jisu Khrist sha kane ka pyrthei, ban pyndep ïa kata ka plan kaba janai ka jong U Blei U Kpa ïa la u jong u Khun u Jisu Khrist sha kane ka pyrthei. Bad u ong ba ngan ym dih shuh na kane lano no, namar ka por ka la dei, ka la poi ka por ïa nga, ka la poi ka por ïa kaban kut noh ïa ka jingïaid lynti jong nga ha kane ka pyrthei. Ka la poi ka por ïa kaba nga hap ban pyndep noh ïa kata ka plan ba janai ka jong U Blei U Kpa ha ka jingim ka jong nga. Bad u Jisu u ong kumne, u ong ngan ym dih shuh na une u umsoh jong une u dieng waiñ. Tad ynda kata ka sngi ba ngan dih thymmai ïa ka lem bad phi ha ka hima u Kpa jong nga. Kane ka jingkhawai U Trai ka dang ap ïa nga bad ïa phi kum ki bangeit ba ngin sa ïoh pat sa shisien ha kata ka jingkhawai, ha kata ka jingïathoh shongkurim jong u Khun langbrot jong U Blei. Kaba ma nga bad u Jisu, lane ma nga bad ma phi bad u Jisu, ngin ïoh bynta lem ïa kane ka jingkhawai ka jong U Trai ha ka hima ka jong U Blei U Kpa. Amen. Ngi don ka jingkyrmen ïa kane ka kular kaba u Jisu u ong ba ngin sa ïoh pat ban ïoh pat ha kata ka hima u Kpa jong nga. Ka mut ka dang ap ïa nga bad ïa phi. Kane ka long tang ka jingpyndep ïa ngi ha kane ka pyrthei. Hynrei kan sa poi ka por ba da lade hi ngin ïa shong ryngkat lem bad u Jisu ïa kaban ïoh ïa kata ka jingkhawai ha kaba u Jisu un sa sam keiñ ïa kata ka jingkhawai ha kata ka hima ka jong U Blei U Kpa. Ngin ïa phai mynta na ka, ïa kaei kaba u Apostle Paul u kren ha ka shithi ka jong u sha ki nong Korinth. Ka shithi banyngkong ka jong u Apostle Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 11 bad ka dkhot kaba 23. Ka dkhot kaba 23 ter ter. U ong kumne: Naba nga la pdiang na U Trai ïa kaba nga la aiti pateng ruh ha phi, ba U Jisu ba U Trai ha kata ka miet ba la die noh ïa u, u la shim ïa u kpu, bad haba u la nguh u la kdiah bad u la ong, to shim phi, to bam, une u long ka met jong nga, ïa kaba la pynkheiñ na ka bynta jong phi. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Kumjuh ruh ïa ka khuri hadien kaba la bam jamiet u da ong, kane ka khuri ka long ka jutang bathymmai, ka snam jong nga, ïa kane to leh phi katno katno sien ba phi dih ïa kane ban kynmaw ïa nga. Namar katno katno sien ba phi ïa bam ïa une u kpu bad phi ïa dih ïa kane ka khuri, phi pynpaw ïa ka jingïap U Trai tad ynda un wan. Amen. Ka jingkhawai U Trai lane ka miej ka jong U Trai ka pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingïap ka jong U Jisu Khrist. Na kata ka daw u Paul u ong, ïa kane nga la pdiang na U Trai ba nga aiti pateng ruh ha phi, ba U Jisu ha kata ka miet shuwa ban die noh ïa u, u la shim ka hynñiew kpu, ba u la nguh, ba u la kdiah, ba u la ong, to shim phi, une u long ka met jong nga. Bad u la shim ruh ïa kata ka khuri. Bad u la sam ruh ïa ka khuri ban ong ba kane ka long ka jutang kaba thymmai. Bad katno katno sien ba ngi shim ïa u kpu uba long ka met ka jong U Jisu Khrist, bad kata ka khuri kaba long ka snam ka jong U Jisu Khrist, kan wanrah ïa ngi ïa ka jingkynmaw ka jong ngi ïa ka jingïap ka jong U Jisu Khrist halor ka diengphna. Amen. Kan ring ïa ngi sha ka diengphna ka jong U Jisu Khrist. Kan wanrah ïa ngi ban don kata ka jingïadei kaba jan bad U Jisu Khrist. Dei na kata ka daw ngi ong ba ka dei ka Holy Communion. Ka jingïadei ba kyntang jong ngi bad U Jisu Khrist. Haleluya. Bad ai ba ha kane ka step U Blei un pynpeit ïa ki khmat kiba kynja mynsiem jong ngi. Haba ngi don ha kane ka jaka kyntang, ngin da ïohi shisha ïa ka dur jong ka diengphna ka jong U Jisu Khrist. Ngin da ïohi shisha ïa kata ka met kaba la pynmong ka jong U Jisu Khrist na bynta jong nga bad jong phi. Ban ïohi shisha ïa kata ka snam ba la jaw na ka met ka jong U Jisu Khrist nalor ka diengphna. Hangta kan wanrah ïa kata ka jingïadei kaba jan jong nga bad jong phi bad U Blei. Amen. Kan pynthymmai ïa ka relationship jong nga bad jong phi bad U Blei. Kan wanrah ïa kata ka jingïadei jong ngi kaba im bad U Jisu Khrist ha kane ka step. Kin ïa peit ha kane ka por ïa kita ki artylli, ïa kaei kaba ngi ïohi ha kane ka miej ka jong U Trai lane ha ka jingkhawai U Trai. Ki don artylli kaba ngi hap ban kynmaw lane ban ym klet ïa kata. Kata ka long u kpu kaba U Jisu u kren, kaba nyngkong dei u kpu, bad kaba ar ka dei ka khuri. Ngin ïa peit katto katne ki bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba kren shaphang kpu. U Jisu u ong da lade hi, u ong, to shim une u kpu uba long ka met jong nga, ïa kaba la pynkheiñ na ka bynta jong phi. Shim ïa une u kpu, u sam ïa kata ka miej ka jong U Trai, u sam ïa kata ka jingkhawai U Trai ha ki synran, u ong, shim ïa une u kpu uba long ka met ka jong nga ba la pynkheiñ na bynta jong phi. Lada ngi puson bha, lada ngi mutdur bha haduh katno kata ka dor jong uta u kpu kaba ngin shim ba ka long ka met ka jong U Jisu Khrist. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ha ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ïa kaei kaba U Jisu u ong. Ha ka Gospel ka jong u Ïoannis, ha ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 6, to ngin ïa peit kaei kaba U Jisu u la kren da lade hi shaphang ïa lade. Ha ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 6 bad ka dkhot kaba 33, hangto ka Baibl ka ong kumne: Namar u kpu u jong U Blei u long uta uba la wan hiar na bneng bad u ai ïa ka jingim ha ka pyrthei. U kpu jong U Blei kaba kren shaphang U Jisu Khrist hi, ba long uta u kpu jong U Blei ba la wan hiar na bneng ban ai ïa ka jingim ïa ka pyrthei. To ngin ïa peit shuh shuh ha ka dkhot kaba 40, 48, ong kumne: Nga nga long u kpu jong ka jingim. Nga nga long u kpu jong ka jingim. Ka dkhot kaba 51: Nga long uta u kpu ba pynim, ba wan hiar na bneng. Lada uno uno ruh un ïoh bam na uta u kpu, ba un ïoh im bymjukut. Ba uta u kpu de uba ngan ai un long ka doh jong nga, bad ïa kaba ngan ai na ka bynta ka jingim jong ka pyrthei. Jisu u introduce ïa lade, u ong, nga nga long kpu ba wan hiar na bneng. Haleluya. Haduh katno kata ka jingkit jingmut jong kane ka kyntien kaba u Jisu u ong, nga nga long kpu uba wan hiar na bneng. Bad lada uno uno un ïoh bam na uta u kpu, un ïoh ka jingim bymjukut. Amen. Uta ban ïoh bam na uta u kpu, un ïoh ka jingim bymjukut. Uta u kpu ba wanrah keiñ ïa ka jingim ha ka pyrthei baroh kawei. Kane ka kren shaphang u Jisu Khrist. Ma ma u hi u long uta u kpu jong ka jingim jong ngi. Bad kata ka jingïap ka jong u Jisu halor ka diengphna. Kita kiba pdiang ïa u Jisu Khrist kum u nongpynim ba shimet jong ki, ïoh keiñ ïa kata ka jingim bymjukut. Haleluya. Ïoh keiñ ïa kata ka jingim bymjukut. Haba ngi shim ïa une u kpu ha kane ka step, na ka miet kaba kyntang ka jong u Trai, ngi kynmaw keiñ ïa une u Jisu, ïa kata ka met ka jong u Jisu, ïa kaba la shah ïap na bynta ki pop ki jong ngi. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u Jisu, ha u Jisu ym shym la shim, ym shym la shem kano kano ka pop ha ka jingim jong u. Ngi la pule mynne ha ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 53. Ym shym la shem kano kano ka pop, ym shym la shem kano kano ka jingbymman, ym shym la shem kano kano ka jingthohbria ha ka jingim ka jong u Jisu. Hynrei dei na bynta jong nga bad jong phi. U la kit noh ïa kata ka pop, ka jingbymman jong nga bad jong phi halor ka diengphna. Haleluya. Bad haba ngi pdiang ïa une u Jisu halor ka diengphna, ngi pdiang keiñ ïa kata ka jingim ha ka jingim ka jong ngi. Ngi pdiang keiñ ïa kata ka jingim bymjukut ha ka jingim ka jong ngi. Namar ngi sngewthuh bym don da kawei pat kaba lah ban ai ïa kata ka jingim bymjukut. Dei tang u Jisu ba long Khun jong U Blei. Amen. Dei tang une u Jisu ba la wan sha kane ka pyrthei ban ïap halor ka diengphna na bynta ki pop jong nga bad jong phi. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba la shoh beiñ ïa u, ba la sympat ïa u, la pynphong ïa ka pansngiat halor ka khlieh ka jong u. La dung da ki prek ïa ki kti bad ki kjat ka jong u Jisu. Ba la sum ïa ka krung ka jong u Jisu da u sum. Ba la sympat, la pynmong lut, la pynlwet ïa kane ka met ka jong u Jisu. Hynrei um don kano kano ka pop ha ka jingim ka jong u. Dei na bynta ka pop jong nga bad jong phi. Te dei na kata ka daw haba ngi pdiang ïa u Jisu halor ka diengphna, une u Jisu ba la ïap halor ka diengphna, une u Jisu keiñ un ai ïa ka jingim ba bymjukut na bynta jong nga bad jong phi. Haleluya. Ym don uno uno uwei pat uba lah ban ïap na bynta jong nga bad jong phi. Ym don uno uno ban ïap bujli na bynta jong nga bad jong phi. Hynrei dei tang une u Jisu ba la wan sha kane ka pyrthei ryngkat ka plan na bymjukut ka jong U Blei. Haleluya. Bad ha kane ka step ha ngi wan sha ka miet ka jong U Trai, ngi kynmaw keiñ ïa kata ka dur ka diengphna ka jong u Jisu. Ïa kaba ngi ban sngewnguh ban ong, Trai, nga ainguh ïa me. Ïa kaba mem shym la leh kano kano ka pop, ym shym la don kano kano ka jingbymman ha me. Hynrei namar ba me ïeit eh ïa nga, ba me ïeit eh ïa ngi, ko Trai, me la kloi ïa ka ban ïap bujli na bynta ki pop jong nga bad na bynta ki pop ki jong nga, na ka bynta ki pop ki jong ngi. Kane ka long kaei kaba ngin sngewthuh ha kane ka step, ïa ka dur jong une u kpu kaba kren keiñ ïa kata ka jingïap ka jong u Jisu halor ka diengphna. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ruh, ym tang ba ka pynim ïa ka mynsiem ka jong ngi. Ka Baibl jong ngi ngin ïa peit mynta ha ka shithi u Petros ka lynnong kaba, ka shithi u Petros kaba nyngkong, ka lynnong kaba 2, ka lynnong kaba 2 bad ka dkhot kaba 24 ka ong kumne. Uba da lade hi u la bah noh ïa ki pop jong ngi ha ka met jong u halor kata ka dieng, ba haba u la ïap noh sha kita ki pop, ngin ïoh im sha ka hok. Amen. U la bah noh ma u keiñ u Jisu halor kata ka met ka jong u, halor kata ka diengphna. Bad haba u la ïap noh sha kita ki pop, ka dei ba ngin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Haleluya. Haduh katno ngi pyrkhat ïa kata ka jingïeit kaba khraw tam ka jong u Jisu na bynta jong nga bad jong phi. Bad shuh shuh ka Baibl ka ïathuh ka ong kumne, ba uba da ka jingïam snam jong u la pynkhiah ïa phi. Jisu halor ka diengphna u la kit noh ïa kita ki pop, ïa ki jingbymman ki jong ngi, ba un ai ïa kata ka jingim bymjukut. Ba ka Baibl ka ïathuh shuh shuh ïa ngi ka ong ba kita ki jingïam snam ka jong u Jisu halor ka diengphna, ki dei ki dak ban pynkhiah ruh ïa ki jingpang ka jong ngi. Amen. Kata haba ngi ngeit da ka jingngeit ngin ong Trai, ba da ka jingïam snam jong me la pynkhiah, ngi ïoh shisha ïa ka jingpynkhiah ka jong u Trai. Dei na kata ka daw ba ngi wan sha ka miej ka jong u Trai, ngin sngewthuh ruh ïa ka bor jong ka miej ka jong u Trai. Kam dei tang ka jinglehniam, kam dei ruh tang ka jingkynmaw, hynrei ka don ka bor haba ngi shim ïa ka da ka jingngeit. Haleluya. Lehse ngi lah ban don kino kino ki jait jingpang ha ka met ka jong ngi, kino kino ki jait jingpang ha ka met ka jong phi. Hynrei haba ngi shim da ka jingngeit na ka ktien U Blei ban ong ba da jingïam snam u Jisu, da jingïam snam ka jong u Jisu la pynkhiah ïa ngi. Pdiang ruh ïa ka jingpynkhiah. Ne na kata daw u kpu u don ïa ka ban ai ka jingim bymjukut ïa ngi. Bad kumjuh ruh ka jingpynkhiah ka jong u Jisu ka long na bynta jong ngi. Ngi sngewthuh ba u Jisu u don ha kane ka pyrthei, um shym la don kano kano ka jingpang ha u. Hynrei halor ka diengphna u la kit noh ïa ki jingpang, ki jingkhrew ki jong ngi baroh halor ka diengphna. Ba kita ki jingïam snam ka jong u Jisu, ki dak ha ka met ka jong u Jisu, ka long ban pynkhiah ïa nga bad ïa phi kiba ngeit ïa u. Haleluya. Lehse ha kane ka step phi don ïa kano kano ka jingpang ha ka met ka jong phi, phi kit ryngkat bad ka jingpang ha ka met jong phi. Hynrei ba phi wan da ka jingngeit ha ka miej ka jong u Trai, phi wan da ka jingngeit ha ka presence ka jong u Jisu Khrist, bad U Trai nga ngeit ba kita ki jingïam snam halor ka met ka jong me halor ka diengphna, ka dei ka jingpynkhiah na bynta jong nga. Kam pher la ngi don kano kano ka jingpang ha ka met ka jong ngi, ha ka met ka jong phi kano kano ka jingpang. Ka lah ban long ka blood pressure, ka lah ban long kano kano ka jait jingpang, kano ka long ka cancer, lane ka long ka TB, lane kino kino ki jingpang kaba lah ban jer ka kyrteng lane bym lah ban jer. Hynrei haba ngi wan ban ïohi U Trai, me la kit noh ïa ki jingpang ki jingkhrew jong nga halor ka diengphna. Ba nga ngeit Trai ba ki jingïam snam jong me yn pynkhiah ïa nga. Haleluya. Kata ka dei ka bor jong ka miej ka jong U Trai. Ka long ka bor haba ngi phai sha ka diengphna ka jong U Jisu Khrist. Bad shuh shuh ngin ïa peit mynta sha kawei pat ka bynta. Ngi don ar tylli ba ngi ïa peit. Ka dei kawei pat, ka dei ka khuri. Bad hangne u Apostol Paul u ong kumne ha ka dkhot kaba 25. Ban pynkynmaw ïa kaei kaba U Jisu u ong. Kumjuh ruh ïa ka khuri hadien kaba bam janmiet u da ong, kane ka khuri ka long ka jutang bathymmai da ka snam jong nga, ïa kane to leh phi katno katno sien ba phi dih ban kynmaw ïa nga. Kane ka dei ka snam ka jutang bathymmai. Ngi sngewthuh ba ym don da kawei pat ka lynti ba ngi lah ban leit sha U Blei U Kpa. Ym dei shuh da ka snam jong ki langbrot, ki lieng lyngkhur, ki masi kyrtong, lane kino kino ki mrad kiba lah ban pynïasuk ïa ngi bad U Blei. Hynrei dei tang da ka snam ka jong U Jisu Khrist, U Khun ba im jong U Blei. Amen. Te haba ngi wan sha kane ka khuri ngi kynmaw ïa kata ka snam ba kyntang ka jong U Jisu, kaba la pynmih noh na bynta ki pop ki jong ngi, kaban sait ïa ki pop jong ngi, kaban pynkhuid ïa ngi, kaban map ïa ki pop ki jong ngi. Ba ngi lah ban paw ha khmat jong U Blei kum kita ki khun ki jong U Blei da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Ym dei shuh da kawei pat, da kiwei pat ki jait, da kiwei pat ki lynti lane kiwei pat ki snam. Hynrei dei da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka snam U Jisu Khrist ka map noh ïa ki pop bad ki jingbymman jong ngi baroh. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, to ngin ïa peit ha ka shithi sha ki Ephesus. Ka shithi u Paul sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba, ka shithi u Paul sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba nyngkong. Ka lynnong kaba nyngkong bad ka dkhot kaba 7 ka ong kumne. Ha uba ngi la ïoh ïa ka jingsiewspah da ka snam jong u, ka jingmap ka jingpalat jong ngi, katkumba ka jingkynrei ka jingaiei ka jong u. La map ïa ngi ba dei da ka jingkynrei ka jingaiei ka jong u. We are saved by His grace. Ba dei da ka jingaiei ka jong u Jisu Khrist la map ïa ngi, la pynim ïa ngi. Amen. Ba dei da ka jingsiewspah da ka snam jong u. Ka snam ka jong u Jisu Khrist halor ka diengphna ka siewspah noh ïa ngi kein. Ngi don hapdeng ka jingkitram kaba khraw. Hynrei kynmaw ba u Jisu da ka snam ka jong u la thied noh, u la siewspah noh ïa ngi. Bad ngi long kein kiba la laitluid noh ïa kaban wan sha ka khet ka jong U Blei, ïa ka wan sha ka jingdon ryngkat jong U Trai, dei da ka snam ka jong U Jisu. Ka snam U Jisu ka map ïa ki pop ki jong ngi. Shuh shuh ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka shithi u Paul sha ki nong Kolosai. Ka shithi u Paul sha ki nong Kolosai, ka lynnong kaba nyngkong bad ka dkhot kaba 14. Ka lynnong kaba nyngkong bad ka dkhot kaba 14 ka ong kumne. Naduh ka dkhot kaba 13 ka ong, uba la pyllait ïa ngi na ka bor jong ka jingdum, bad uba la pynkynriah noh ïa ngi sha ka hima jong u Khun ka jingïeit jong u, haba ngi ïoh ïa ka jingsiewspah jong ngi, ka jingmap kein ïa ki pop jong ngi. Haleluya. Ka snam u Jisu ka siewspah ïa ngi. Ka snam u Jisu ka map ei ïa ki pop ki jong ngi. Te na kata ka daw ba ngi wan sha ka miej U Trai, ngi kynmaw ïa kata ka snam kaba la mih na ka met ka jong u Jisu na ka diengphna na Kalbari. Bad kane ka snam kaba la tuid na ka met ka jong u Jisu ka dei ban map ïa ki pop ki jong ngi. Haleluya. Ka dei ban siewspah ïa ngi. Ka dei ban pynim ïa ngi. Ngi la long ki nongpop kiba la jot, kiba la rem, kiba la sakma, kiba la duh jingkyrmen. Hynrei ngi ainguh ïa U Trai ba u la ïap ei na bynta ki pop ki jong ngi, ba u la ïap, ba u la siewspah ïa ngi na kata ka pop kaba ngi la leh. Haleluya. Te dei na kata ka daw u Paul u ong kumno, katno katno sien haba phi shim ïa une u kpu, bad ba phi shim ïa kane ka, phi dih ïa kane ka khuri, phi bam ïa une u kpu bad phi dih ïa ka khuri, phi kynmaw ïa ka jingïap jong nga. Phi kynmaw, phi pynkynmaw ïa kata ka jingïap jong nga tad ynda un wan. Ka jingïap U Trai haduh kata ka sngi ba ngin ïashem bad u Jisu Khrist markhmat. Haleluya. Dei na kata ka daw ngi kynmaw, ngi sngewthuh ba ka miej ka jong U Trai ka long kaba donkam haduh katta katta ïa ki bangeit. Kam dei ïa kaba ngin skip na ka miej ka jong U Trai. Kam dei ïa kaba ngin phet na ka miej ka jong U Trai. Hynrei barabor ba don ba ong ha balang la pynkhreh ka miej ka jong U Trai, ki bangeit kin mareh shisha. Kin don ka jingthrang, kin don ka jingsliang, bad kin don ka jingsngewkmen ban wan sha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai, ban wan sha ka miej ka jong U Trai, ban pynkynmaw ïa lade, ban ring dur ïa lade ïa kata ka diengphna ka u Jisu Khrist u la ïap na bynta ki pop ki jong ngi. Haleluya. Te dei na kata ka daw, katno katno sien ba phi shim ïa ka miej ka jong U Trai, phi kynmaw kein, phi pynpaw kein ïa ka jingïap ka jong U Trai tad ynda un wan. Haleluya. Ka long kaba donkam ïa ki bangeit ban pynkynmaw ïa lade ïa ka jingïap ka jong U Trai. Bad khamtam eh haba ngi don ïa ka Holy Communion, haba ngi don ïa ka miej ka jong U Trai, ba ngin mareh sha ka ïing ka jong U Trai ban pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Ma U Trai, nga donkam shisha ban sngewnguh ïa me kaei kaba me leh ïa ka jingim ka jong nga. Lada ym dei da ka jingai ei jong me Trai, ngan jin da la ïak noh ha ka pop. Ngan jin da la ngop noh ha kiei kiei ki jingsniew jong ka pyrthei lane ki bor ki jong u Soitan. Hynrei nga ainguh ïa me Trai ba me ri pynim ïa nga, ba me don ïa ka plan ruh na bynta ka jingim ka jong nga. Kata kaei kaba ngi ïohi na ka ktien ka jong U Blei. Te shuh shuh ngin ïa peit ha kane ka step. Ngin ïa peit shuh shuh ha kane ka por, kumno pat ban shim ïa ka miej ka jong U Trai. To ngin ïa peit ha kane ka lynnong, ha kane ka lynnong, ka shithi u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 11 bad ka dkhot kaba 17 ter ter hangne ka ong kumne. U Paul u sneng ïa ki bangeit hapoh Korinth, u ong kumne: Hynrei haba nga adong ïa kane, ngam ïaroh ïa phi haba phi wan lang, ym ïa kaban kham bha, hynrei ïa kaban kham sniew. Namar kaba nyngkong keiñ, haba phi wan ïaseng lang ha ka balang, nga sngew ba don ka jingïaprat hapdeng jong phi, bad nga ngeit katto katne. Namar la dei ruh ban long ka jingkhlad hapdeng jong phi, khnang ba kita kiba bha kin paw hapdeng jong phi. Namar kata haba phi wan ïaseng lang, kam long ïa kaban bam ïa ka jingkhawai U Trai. Namar haba phi ïa bam, uwei u shim ïa ka jingbam miet shuwa ïa uwei, te uwei u sngewthngan, te uwei u buaid. Balei phim don ïa la ka ïing ïa kaban bam ban dih, ne phi ñiewbeiñ keiñ ïa ka balang U Blei, bad phi ïa pynlehraiñ ïa kita ki bym don? Aïu ngan ong ha phi? Ngan ïaroh ïa phi ïa kane? Ngan ym ïaroh. U Paul u ïohi ïa kata ka jingkynrum kynram ha ka balang haba ki wan sha ka miej ka jong U Trai. Te dei na kata da u buh beit buh ryntih ïa ka balang ba kan long in order, kan long discipline, kan long itynnad. Bad ba wan sha ka miej U Trai u ong, ngam ïaroh ïa phi haba phi don ka jingïashun para bangeit, phi don ka jingïabishni, phi don ka jingïaprat, phi don ka jingïakynad hapdeng jong phi. Ngam ïaroh ïa kata. Dei na kata ka daw haba ngi wan sha ka ïing ka jong U Trai, ngi hap ban sngewthuh. Ngim dei ban don kano kano ka jingïashun, ka jingïaprat. Ngim dei ban don ka jingbishni ïano ïano. Ngi hap ban sngewthuh da ka jingïeit bad ka jinglong kawei. Ngin ïashim ïa ka miej ka jong U Trai. Haleluya. Kan ym don kano kano ka jingïakynthoh para bangeit. Kan ym don kano kano ka jingñiew, ka jingkdew kti para bangeit. Kan ym don kano kano ka jingïakren harieh harieh pyrshah ïa ki para bangeit, lane pyrshah ïa ki briew jong U Blei, lane pyrshah ïano ïano. Paul um sngewtynnad, u sneng, u pynbeit ïa ki bangeit. Namar haba don ïa kum kane u ong, ngam ïaroh ïa phi. Ngam sngewtynnad ba ka don ka jingïaprat, ka don ka jingïashun, ka don ka jingïabishni, ka don ka jingïakynad hapdeng jong phi. Dei na kata ka daw ba ngi wan sha ka ïing jong U Trai, haba ngi wan sha ka miej ka jong U Trai, ngi hap ban ïit ruh ïa lade. Ba ngim dei ban shun ïano ïano, ngim dei ban kynthoh sniew ïano ïano, ngim dei ban rah khubor sniew ïano ïano, ngim dei ban kren beiñ harieh harieh ïano ïano, pyrshah ïa la ki para bangeit, lane pyrshah ïa ki briew jong U Blei, lane pyrshah ïano ïano. Ngim dei ban don ka jingïaprat lane ka jingbym ïadei jingmut ha ïing ha sem. Ngi dei ban don kum ka jinglong kawei ka ïing ha ka ïing ka jong U Blei. Bad da kaba sngewbeit ka dohnud ngin shim ïa ka miej ka jong U Trai. Naba ngi sngewthuh ba ka miej jong U Trai ka long ka khuid bad kaba kyntang. Haleluya. Kata ka long kaei kaba ngi hap ban sngewthuh. Bad ngi ïohi ruh ka Baibl ka hikai ïa ngi ba kane ka snam ka jutang ka jong U Jisu Khrist kaba la pynmih noh na bynta ki pud, ka map keiñ ïa ki pop ki jong ngi. Jisu, ngi kynmaw ruh ïa U Jisu halor ka diengphna. Haba ki la sympat ïa u Haba ki la bynthiew ïa u, haba ki la sum ïa ka met ka jong u, haba ki la pynshitom beiñ ïa u. Bad shuwa ban dkut mynsiem u ong kumno? Ko Pa, to map ïa ki, naba kim tip ïa kaei kaba ki leh. Ka diengphna ka dei ka dor jong ka jingmap. Jisu u map ïa kita ki nongshun, u map ïa kita ki nongïaleh pyrshah, u map ïa kita ki nongpynïap, ki nongpynshitom beiñ ïa u. Ong ko Pa, u duwai na bynta jong ki, ko Pa, to map ïa ki, naba kim tip ïa kaei kaba ki leh. Bad haba ngi wan sha ka miej ka jong U Trai ruh, kumba U Jisu u la map ïa ki pop ki jong ngi, ngi donkam ruh ban map iwei ïa iwei pat. Haleluya. Ngim dei ban don ka jingbuh shun ïano ïano. Wat la ki kren beiñ, wat la ki ñiew beiñ, wat la ki leh kano kano ba sniew, hynrei ngi kynmaw ha diengphna ba U Jisu u ong, ko Pa, to map ïa ki, naba kim tip ïa kaei kaba ki leh. Ai ba ka dohnud jong ka jingmap kan long ha nga bad phi ruh ha kane ka step. Lehse don mano mano ba la pynmong ïa phi, don mano mano ba la pynkren beiñ ïa phi, don mano mano ïa kaba la pynsniew dur ïa ka jingim jong phi, lane kano na ka jinglong ka jong phi. Haba phi pyrkhat shaphang jong ki, ka mong ka mynsiem. Hynrei ha kane ka step, ai ba U Mynsiem jong ka jingmap un tuid ïa phi. Amen. Ba phin sngewthuh ba U Jisu halor ka diengphna u dang lah ban map. Ai ba ma nga bad ma phi ruh ngi lah ban map ïa kiwei pat kiba leh pyrshah ïa ngi. Haleluya. Ba kata kan wanrah ka jingsuk ha phi, ban release da ka jingmap. Na ka dohnud, ong Trai, nga map kito kiba kren beiñ, nga map kito kiba la leh sniew ïa nga, nga map ïa ki Trai, wat la ki kren beiñ ha ri, lane ha kren beiñ ha kano kano ka por ba nga ngam tip lane nga tip pyrshah ïa ki. Hynrei Trai, nga release da ka jingmap ïa ki. Haleluya. Ba ka jingmap ka dei u soh ruh jong ka jingïeit. Haba ngi don ïa ka jingïeit, ngi lah ruh ban map kein iwei ïa iwei pat. Haleluya. Ngi kynmaw ba U Jisu, lada U Jisu um don ïa ka jingïeit, un ym jin la ïap na bynta jong ngi. Baibl ka ong ba naba U Blei u la ïeit katta katta ka pyrthei, kaba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ba ngeit ha u un ym ïaid shuh hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Namar ngi ïohi ïa ka jingïeit ba ka jong U Blei, ba u la phah pat ïa la u Khun, um shym la bynnud ban phah ïa la u Khun sha kane ka pyrthei ban ïap halor ka diengphna. Ba ngi ïohi ruh ïa kata ka jingïeit ba phylla ka jong U Jisu Khrist, kaba um tyngkai ïa lade. Wat la u long u Khun jong U Blei, um shym la tyngkai ïa lade, ong ka Baibl. Hynrei u la kloi kein ïa ka ban ïap na bynta ki pop jong nga bad jong phi. Ka dei ka jingïeit ka jong u. Te dei na kata ka daw ngin kynmaw, haba ngi wan sha ka diengphna ka jong U Jisu Khrist, ngi kynmaw ruh ïa ka jingïeit ka jong U Jisu Khrist. Ai ba ka jingïeit ka jong U Jisu Khrist kan dap ha phi, ba phi lah ban ïeit ïa U Blei, ba phi lah ban ïeit para bangeit, ba phi lah ban ïeit ruh wat ïa ki nongshun. Haleluya. Ba kane ka step kan long ka jingpynthymmai ïa nga bad ïa phi haba ngi wan sha ka miej ka jong U Trai. Bad shuh shuh ngi ïoh ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka shithi ka jong u Ïoannis. Ka shithi ka jong u Ïoannis kaba nyngkong, bad ka lynnong kaba nyngkong, bad ka dkhot kaba hynñiew. Ka ong kumne: Hynrei lada ngi ïaid ha kata ka jingshai, kumba u long ma u ha kata ka jingshai, ngi don ka jingïasyllok lem paralok hi da ka snam U Jisu Khun jong u, ka pynkhuid ïa ngi na ki pop baroh. Amen. Ngi don ïa kata ka jingïasyllok lem paralok hi. Lada ngi sngew ngin ïit ïa lade ha kane ka step, lada ngi don kano kano kaba ngi dang sahnud ïano ïano, ong Trai, nga pan map na me. Bad ai ba ka jingïeit jong me kan dap ha nga, ba nga lah ban ïeit iwei iwei pat da ka jingïeit jong me. Haleluya. Ngin release ïa ka jingïeit ka jong U Blei na ngi sha kiwei pat, ba ngi lah ban ïeit ïa kiwei pat da kata ka jingïeit ka jong U Trai. Bad shuh shuh hangne ngi ïohi ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong kumne. Ha kajuh ka lynnong ka jong ka shithi u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 11 kaba nyngkong, ka dkhot kaba 33 ka ong kumne. Naba kumta ko para bangeit, haba ngi wi wan lem ïa ka ban bam, to da ïa ap paralok hi. Ngi buh ha ka balang ba haba phi shim ïa u kpu, phi bat ha ka kti. Ba phi shim ruh ïa ka khuri, phi ïa bat ha ka kti. Ba kajuh ka por ngi ïa bam ha kajuh ka por, ba ngi dih ha kajuh ka por. Naba ka Baibl ka hikai ïa ngi ba ngin ïa ap paralok hi. Kaba mut ngim dei uwei kan shu long kulmar kata ka jing na ka miej ka jong U Trai. Hynrei kaei kaei baroh kan long itynnad, idon burom ha khmat jong U Blei. Amen. Kane ka long kaei kaba ngi ïohi bad ka bynta kaba khatduh ngi ïohi nangne ha ka dkhot kaba 27 pat. Kumno ba ngin shim na ka miej ka jong U Trai, ka ong. Naba kumta uno uno ruh ba bam na une u kpu lane ba dih na kane ka khuri U Trai khlem burom, un long uba la rem na ka jong kata ka met bad kata ka snam U Trai. Lada ngi shu shim ïa ka miej ka jong U Trai, lane ngi shu shim tang kum ka jingpyndep rukom, Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong, lada ngi shim khlem burom, u long ba la rem noh na ka met bad ka snam ka jong U Trai. Na kata daw ngi hap ban sngewthuh ba kano kano kaba ngi shim, ngi hap ban sngewthuh ba ngi shim khlem don kano kano ka jingpynrem. Lane ngi da burom kein ïa ka miej ka jong U Trai. Ha ka dkhot kaba 28 ka ong, hynrei to ai ba u briew un ïit ïalade, te ynda kumta to ai ba un bam na uta u kpu, ba un dih na kata ka khuri. Ngi hap ban ïit ïalade. Ïoh dang don kano kano ka pop kaba dang snoh ha ngi, lane kano kano ka jingbymbiang, lane kano kano kaba ngi sngewthuh ba ngi dang don ha lade, ba kata ka wan ban pynrem ïa ngi haba ngi wan sha ka miej ka jong U Trai. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, to ngin ïit ïalade shuwa kein ban bam. Ai ba haba ngi shim, ngi shim khlem don kano kano ka jingpynrem, khlem don kano kano ka jingsalut, khlem don kano kano kata ka jingsngew kaba ngi long ki bymbytnam. Hynrei ngi sngewthuh haba ngi shim kein ka beit ka dohnud. Da kaba beit ka dohnud ha khmat jong U Blei, da ba beit ka dohnud ha khmat ki para bangeit, da ba beit ka dohnud ha khmat ki para briew, ngi shim kein ïa ka miej ka jong U Trai. Bad ka dei kata kein kan wanrah ïa ka bor bad ka jingpynthymmai ha ka jingim ka jong ngi. Baibl ka dkhot kaba 30 ka ong, namar kane bun ki long kiba pang sangem bad kiba pang khrew pdeng jong ki, bad shibun ki ïohthiah noh. Lada ki shim khlem da burom ïa ka miej ka jong U Trai, ki shim khlem da sngewthuh kaei ka dor jong ka miej ka jong U Trai. Kam dei kumba shu bam ki jingbam, kumba shu bam ja lane kumba dih ïa kino kino ki jingdih sha lane kino kino ki jingbam khawai. Hynrei ngi sngewthuh ba ka miej ka jong U Trai ka long kaba kyntang. Te na kata ka daw, lada ngi bam khlem da sngewthuh ïa ka dor, lada ngi bam khlem da burom ïa ka met ka jong U Jisu Khrist, lada ngi bam khlem da burom ïa ka miej ka jong U Trai, ka Baibl ka ong ngi shah kein ha kata ka jingpynrem. Bad ka Baibl ka ïathuh ka ong namar bun kiba bam kumta ki wan ka jingpang sangem, pang khrew pdeng jong ki, bad shibun ruh ki ïohthiah noh lane ki ïap noh. Te na kata ka daw ngi hap ban sngewthuh ïa ka jingkyntang jong ka miej ka jong U Trai. Ha ka balang ngi hikai ba ki ban don bynta ka miej jong U Trai ki dei kiba la kylla, kiba mut shisha, kiba la pdiang shisha ïa U Jisu Khrist kum U Nongpynim ba shimet jong ki, ba la sngewthuh shisha ïa ka jingmap ka snam ka jong U Jisu, ba sngewthuh shisha ïa kata ka jingpynim ba ki la mad ha U Trai, ba sngewthuh ïa ka snam ka jong U Jisu, bad kumjuh ruh kiba la dep ban pynbaptis, namar pynbaptis da kaba pynngam, ban tep noh ïa ki pop, ki jinglong barim jong ki baroh. Ban ym tang ban shu sngewhun ha kata ka jingpynbaptis, hynrei ruh ban im ka jingim kaba thymmai ha U Khrist. Ka jingim kaba thymmai ha U Khrist. Ngi ïaid ha ka jingthymmai ka jong U Khrist, ngi ïaid ha ka jingshai ka jong U Jisu Khrist. Bad ki briew kin ïohi kein ba ngi long kita ki khun ki jong U Blei. Kane ka long kaei ka khubor na bynta jong ngi ha kane ka step. Bad ngin leit ha kane ka por ban pynlong ka jingduwai, ban pynlong ka jingkyrpad ha khmat jong U Trai. Bad shuwa ïa kaba ngin don mynta ha ka miej ka jong U Trai, shuwa ïa